Mentakasngi kajing kang sorok katany pen usla balakang dagi sengke sio kalayai kam sya patki kali mentakasngi habangi pe kam don syuk kawe ke bayaj rai stangki kali ki badon kam banyaj te hangning yo I ba kajing kitkhia jong ka sengke sio na menta kaneka jinglong jingman jong ka surok kaneka thai na mal kala jot ra thai palat te kala ta shibon ni ki kali habaki lekiwan pat akiya kieng pat kunjuro habaro keliang te haswa bangin poi halat jong ka si sing yo I bak surok jong ka ne ka si jongi ne hathan pusla kala jot ra thai bat don nong pen bha pen miet nong le bha bat kinong mi khmat jong ka ne ka thai ni mat kim don khmat ban pen bha ya ka ne ka jaka ai jing sumar kinong pang khnang bagi kali ro kin suk ban yaj amar kala sneu siba palat kham tam bakade ka surok habadon ka jing sumar